Kini kadi ka surok ka piniso na kasnang moglon syadu lang bandai bat seki pat kibenta jaga mau sulut civil subdivision bat khamdam seka headquarter jaga mau sulut civil subdivision. Kini ka surok ka jangai kumbah hindik kilometer maka di ka surok ka balapungin kam de kumba arpu artul di kisnang di badan naga tika thai. Nalor kata kini ka surok di tang maka kalat kalenti ka matpunpai ya ki pat ba ki pang ki basitam kalong ki armet Kemudian kita kerja sistem, kita boleh jingkai manpai sedu ke Mausurut Civil Subdivision ni ke Jakarta Trikam ni ke Blok ke Mausurut Civil Subdivision. Handai ke jingjur jeng uslap akhirnya kita segi kita berada pada penjuru tiaw ya kan kita surau. Awak kali kita hek ke Mausurut ni ya, waktu kali asakar kembarang ihang ni kita sistem manian. Kamtam mankit ikipa pang kita sistem, kita armet kita kelum kita kena kalau buat jing ikipa ba anda ketika tharan kemudian sebab West Coast District. Di nomor ketika daun kalian kini alam senang, kita senjuk kini alam senang kemudian kita tharan rinok terai. Anda pulang jenis jurup ikan dikeserok. Bal kembali banyak ia kini video lagi katnu kini keserok kalau cat kalau perabat. Berbuat kita kalau untuk pinana bat rasam di sisa. Waktu kita askar menyabat kampak ni kita kali kita head ni kali sah sekat kita kenya dan baju kini keserok. Tambah ke surok pelajat ke lapara harga dan ruk jeng tua surok akibat bun ki jaka hakini ki bentai ke badan 100 kilometer kani kalana pen jenjar pat pun sasat susu ki pejwa ki banalor ba surok asni ke ban mat se ke jing jogni ke jeng tua surok mat gidan ki bentar ba ki abaya deng ba jong kawa mat khandap mentah bajur uslam banyak nawa aru menong su namar ba kelas le kala dab dan ni kala khang nati ki kali bagian yang Andai kipat ba tang ban lang mania ini ban kam na sidang tukawa nang bagi kali ka ban pendap de kimau nang baka kan long khamajang bat kan suk kali banya nang bagi ni jaga ke bala silai nanti ke badap kiwa ni haji ni ala ni ya mau udah pada makan siapa lagi mau không nghe dia đâu dia mau ke bawah lo sampai ni lan tu ya lo tap mahal lah sini
kalian kini lam senong jika tiga than ke bahwa apa kan nong try ke la don kini ke khubor apa sengau sigi bor ke beri pek ikit surak wa kemjuru sigi bor ke beri pek jika motion road civil subdivision berkemjuru saka sarkar hi barok kawai to ka sanjuk ki rangba sinong jong ka nong kablatip kum ka sanjuk ki rangba sinong nong tricep ni ha den ba ka jingwan jong u slap wajur hona teo baladam ka surok ngiwan ban jurip ya kani surok ka bala jot lapra ka badai tang kani kalanti ka ban poi syariang do na ki thai nong trai ki jongi na ka thai nong dong dai mau smai hawai kum ter pen poi ya ki bapang ki basitom ban lai yau lai hat khamtam kito ki balai don kam ban pendap ki kam sya po office jong u video mentakas ngi wan ban jurip ban khmi ya ka jingjot haden ba kinong song chinong ki babon ki laut ba ki kali ki bahe ki ba chakit ya ki ba pang ki ba sitom ki ba chakit ya ki bawan yawan hat ki bawan pendap kam sya po blok kila ujor ong bamdon mla syu ban ya kali tegumta ngilaya song meeting karki kum ka sanjuk bat ngilawan ban khmi mentakas ngi bat ngilap chisha ba kani ka surok jongi kala jot kala pra kala pai thliu bat khamtam la khalam lut ki lanti ki sengkeng ki bala penlong ya ki kali he kimla shu ban ya ban yeng te daga jing su khia ngi hangni habangi wan khmi kani ka surok ka badai tang kani ka lanti ya ban poi syariang do kum bala ong sya khmat haki haubnai april kumba ngila pentip sya ki paitba sya lengba ki media bangila trai ya kani surok daki arpo art teliki sinong ngila trai paitba ngila pendap do siap bat dak ki paitba nong song sinong jo kani ka dong ngila mi paitba bat ki kali kamai ki kali pick up ngiyo iba la ya trai borba ban siang ya kani surok tang kajing thumu jongi kalong ba ban penlait kali ban penpoi ki kali hawat ha ka por liuru chadu riang do kata kata jing thumu jongi hande hadin ke jingwan jong nu slap had nadu ka khat nyau tarik jong mentau benai ka penlong ye kani surok jongi ka bla jot lapra kumni mla syu ban ya ban yang ki kali khamtam ki ba kit ya ki ba pang ki ba sitom kumta hagani ka por na kaliang jong ka sanjuk ki rang ba chinong ni karpat ya ka office jong u SDO jong ka motion road civil subdivision nang tangi karparu ya wat yo sar DC badan buram jong ka west khasils bat kumju yo video jongi ubadai khmi ya ka thain ka dong ka jongi ban yarap karki ya ka thain nong trai ka jongi thain lang dong dai ko mangitip ban ai ya kani ka surok ka jongi alam kum tangi snothu ba namar ba kadai tang kani kalanti ka bakit ka baba ya ki bapang ki bestom ya ki ba armet ya ki khnlong ki khna ban panpoi sha hospital nang nei sha khmat ngimla shu ban kit namar bala taplut ya ka surok la khlamlut ki surok la pai thlulut ki surok wat ki arshakaru kimla shu ban ya ban kit ya ki bapang ki besitom kum tangi pha ya kani ka khubor sha ki bor bahalor bakin le ai wut no khnang ba kanam jia ka ai ka basngosi ya ka dong ka thain ka jongi bat kumju ha ka ju ka por ni karpat ya ki nomi khmat ki jongi ya UMLA badan buram jongi jong ka motionut konsensi bad UMLA badan buram jong ka ramrai konsensi bakin kenare ki ti jingerap jong phi syaki syakat dong ka thain ka jongi khnang ba mangi nginda sngongo ya ka jing lakloi ka jong phi ya ka jingrap kloi ka jong phi ya ka dong ka thain ka jongi namar ba adu menta ngimla syu ban pniat mentala chitiau tam ya ki kali nakani ka surok wat ki bajro ngimla syu ban pniat namar ba ka jingjot jong ka surok kala jor bat ngi hakawai na ki wa riangkan kalanti ka ba dai ban cross nakatu ka jaka de ki kali mentam la syu ban cross la kala thwai ki kali kimla syu ban ya te ban prakhat mangi ka sunjuk ngila persang ban prakhat bangin le ai no ya ka dong ka thain ka jongi hanrai ngimla syu ban kotbor namar ba ka jingjot kala palat bat kumta ni phai ki ka khubor cha ki bor badai pai ki bor ban the ki lat jingerap
yang ngi ki pajba jong ka than nong trai knang ba ngi hakini ki tio ki benai ki boman banwan ngi namat ya ka no jingjia ka bas ngose te khulai sibon bat ngi kermen bana ka liang jong nong mi khmat na ka liang jong ka office jong u deputy commissioner badan buram na ka liang jong ka office jong u SDO bat jong BDO ro kini kinari ki kti jingerap ki jong ki kloi kloi ya ka than ka jongi ha kini ki sngi ki banwan khulai sibon